Kalong shisha ka jing sengau sarong ya ka dong bat ka than nong po, kat nang mi ki sngi ki khun ki hajar jong ka than, ki la Nangkiew bat nang jam shaprang, haka baya day bat ki kam ki jam, tang ban kiu tang yala de shimet. Hendrei kalong ro, kalat ai kam ai jam ki khun samla ki badon kam, ban kendoi jak po leng ba ka jing ai bela, haki karkana ba pher ke bala seng da ki khun samla, ki balen la de ban persyang ban yeng hala ki jong ki kijan. Bat kani kalong kanuksa ka bahaya baro ki khun samla, bakim day ban shania tay ka kam sorkar, hendrei ki day ban persyang hala kasap ka ba ki don, ka ba ublay hi ula benta yaki. La sakhi kani da ka jingtre shitom uway usam larang ba, uba syong uba sa hamau tunom, uba kerteng uba bat hok nong mali, uba la seng yaki, ba buon ki kam ki jam, ha ka than nong po, ha ka ba, la ai kam ro ya buon ki samla khasi bhoi, jong ka than nong po. Kawai ka ba kam sengu tenat kalong tang ka jing Sengkam Sengjam hendrei, ubalong ro ubre ubala ban wanra ya ki rukom trekam ki ba thamai, ki bala ban yanu jor ro, bat ki wei pat ki nong Sengkam syari thor, la niri dekhar. Menta ka sngi, la sakhi ya kani ka jing pli thamai ya kawai ka kor ka ba thamai, ki ba kat kum ka teknologi ka ba thamai, ka bala ban sat kali tang hapo san hado 10 minute ai. Kani ka pensok shishay ki to ki ba kerke kam, ki la ban lej ban pha sat ya ki kali jongki hakate ka jaka ka ba kerteng ka thai sat gari la ya thu ro ba ki tiar ki ba pendon ka man sat ki long ki ba bha bat don jingta ya ka mariang. Kani automatic car wash ka bangi wara na kong Them Ri Bhoi bat kala de ka wei ni ki na kong ka state road je ka jing smu jong kane ka long ban kloy yaki breuk ba kwa ban sai kali bat ko san minit ila ban pendep ka kali bat ka baar ka long baki kitian ron kam ne ki long ki bom kta ai kamrian tunggu shampoo kam kalong kita ki biodegradable grade dagbut kinong kta yaki kaya kamarian yaki dok khai ki dok ki haki ki wa jogi je kador ngin shampoo ju ka sulong ka tang kidat ka nang tingat kar bede ka shampoo kador sai ki ne kam ju ka jing kwa ka jing ki pania ki ne ka thai sai kari ka long ba ki wei ki parlok ko boi ki wan ne kin sham ba ka jing sai ka long ka ba khoi ba ka kali ka pernai je ba sa kajing baki kita kali gedon kalong kapot aku tim ta ke baru baik kam baru baik pak kali juki dengan khoi kene ka disai kali ne ka warai ta ka facility mo ba kajing sai ko khoi ro biak ko ba yong iba ba kajing sai kali lam pada ko sambil